ki kynhun niam ba phen kumju ki dorbar shnang ki Bah Shillong South constituency ki layakan du lang krui ha state convention center ha ka janmit si sajan ban yale kmen shwa ka Christmas kumba jule manau snem ya kani ka jingkan du lang shwa ka Christmas lalum da MLA ka than Bah Sanbor Shullai ubaju khat ya baro ki nongyalam jangki kynhun yam bat dorbar shnang ban yale kmen bat ru ban ai ru ya ka song pisa ba kinyo ban pen kre bha ya ka jingrakhe ya ka Christmas ha ka rukom ka ba shongkun bat shitraham ha bakran ha kani ka jingalang uba Sanbor ule thu ba ya kani ka song pisa ba ulah sam ka balong rew lak tingka ulalum na katulop ka ba uyo man ubanai shushu u ongru ba kani ka senjam ba ushim ka longru na ka benta ban wanra e ka jingya jan bat ka jingya kandu lang jong baro ki nongya lam yam ki badan ha constituency uba Sanbor ule thu ba kani ka jingkershan pisa kamdei satya tang ya ki kynhun yam hinrei ya ki samru ya ki dorbar shnang kumju sha ki wei ki kynhun yam ha kisngi bakra jong ki kum kapuja bat ki wei